Aku apa tip siapang cumi. Nak main pat. Apa nom si kelayang ah? Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Jingkhia Shah Thngan jong Sonam Wangchuk hajan termantar menta kala poi shaka Sngi ka bakhat rio bat hagini khan rio Sngi ka Jingkhia jong Sonam Wangchuk kala Hiar hadu prakido apusan gram udan patsa we samla puli ubade dukhan jong All India Students Association ubala poi hospital hagani ka Jingkhia kani ka Jingkhia Shah Thngan ka dei bandawa ba menteri ketnat puli puthi jong sarkar pedeng udharmendra pradhan udai ban resign no Unong seng ya ka cockroach Janata Party u Abhijit Dipke ula penram ya ki pulet ki ba persang man khanglat iki wei per ki samla puli ki bathmu ban wan ya so lang ha ka di ka Jingkhia Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba pinyo ek license phila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong phi phila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ki badan ha Meghalaya lat no tang ha is khasi hers phila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa la chumya naka benta ka kot ka khya ki nong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India